Shubor nakaslem jong unongsan hima. Engineer barem ka PWD, Ubadero MDC ka BJP, Haji HADC, Uba Lakhon Biam, Ulaong ba ka jingkalam jong ka dum jong ka yung darbar tawan mathamay, hamaw diang kalong ka ka ba kimla ban muddur. Ka jingong jong engineer badai pet, ba ka don jing bakla ha ka design jong ka tunumpelun, ka pa ba uniu engineer shim lapet benya, bad pat long ubabiang, ban long kumu executive engineer ban pet ya ka jingtai, ka ba he, ka ba da kispa keluar tam. Ula ong ru bau engineer ude ban shim ya ka jingket kli, haba ya day bat ka jinghap jong ka tunumpelun, jong ka yung darbar tawan bathamai. Hagajin day ba ka jing lem jong ka do po assembly, kay kumba SAR, dari Serman dan Central Commission BJP dari state level. Kaya orang ba, kumo engineer orang ba fail ke design. Ke cua ban execute, cua ban kot tendar. Kamu kila day ban pay cua, kila tip cua, baga tu ke design ke biang, nak kata raka approve, execute ke work deh. Teman-teman engineer, orang baga fail ke design. Kamu cua ban approve ukuran peke, ya kata ke design long no. Kata kamu ba engineer execute ba peke ke project kamu umpat fit ban long kumu execute engineer ban implement kat ketika project ke ba cispa keluartam cispa keluar. Dan ke tahu ngong ba execute engineer ba implement ke ketika project itu udah yang take responsibility, kadang ba kiwe project lo kindong fail kan ya ke assembly ke kadang implement ta. Itu kan nogo jingjia, los ngasi hadin hago apa? Kata tu kalau don baik, sarkar tu dewan ai gitu ga kumpong isam ni ka report, ban page ban scrutinize ha, kadang ba gitu ki build adjacent building kinum don jikta kideban don audit kabar ki very technical very expert nagalenga technical nagalenga engineering technically kenang bakin ta kenang jingwit ke jingma nakabanta ki brew ki batrehang tu bat ya kinong ikmat dong hero ki bancong assembly andala dat ya ketika assembly kana mukta ki hero kita di bandon audit nagabanta gitu we bagi expert dalam technical committee. Dengan kali dong ngaro ngong kumong isar de bandon ngetaka independent inquiry bat kabha bade lada kala manong daga CBI inquiry cibul. Jingta ya gitu ke building berkuai. La kedai saka left wing ni saka right wing. Cisen bala lahakat itu ke building ke kumbo ong isar nyo pelton ye. Kamu automatically gadon kenga. Jingta ya gitu ki we pat ki benta jong building automatically gadon bex.